Nang beteng sa kabenta kabakhatdo jong kani kajing hikay MYNSIEM BAKHUID hangi ken mau ba haba MYNSIEM BAKHUID uyo lut yang ya pi ku mangile yo imen kani kata yo kabaladat radang nang hiban IT lut ban bread ban penselilut yela dia kmat jong u teken pau kita kiso ki ba pla ki jong u ha ka jing im ka jong i bo jing mot ba ya kani ba kiso ki jong MYNSIEM u blay kilong mar kongpong kia per bak labak bat kia long ru mar persa ya ki jing trei jong kado ki bawan na ka niam klem jik pensle na ka perthai ka ba thala ka ba syukur bat na ki jing trei ki jong ukso tu syaitan ka ba nadu jok ki kini ki so jong MYNSIEM BAKHUID ki kersai hado jen kendai teli ki jing long ki ba mi tang na uwe uso ba jong MYNSIEM uba syongket hapo jongi Galatia san arpu ar hado arpu lai kijer ya uni usok jong MYNSIEM hakini kijing ni kijing pau kijong ki kebening kong jing e love kani kijing e kabalong bet how play but dau play kani kijing e kabak kentang bat kabakui Handrai kaya per bak labak na ka jing it ka bangi ju yashem hang ne asla pertai hapdeng ki brayu ningkong yones long sao de khot akan brayu ko ong ngitip bat ni shania haka jing it ka ba ublay udon na ka benta jongi ublay ulong ka jing it bat no ba im hakata ka jing it u im bat ublay u im hapo jong u kani ka jing it kam kwan mentoy handre ka bo ning kong shwa ya ublay bat ya kiway kamakmat ban yalade kani ka jing it we si sen pila yo yaka pinang ban it yala ublay dala ka do nut ka jong pi dala ka jinglong ka jong pi bat da ka bor ka jong pi baro sa chieng sa puleru ya barok ka benta kalenong ka bakhatlay ka shiti ka beningkong upol si ki korin ningkong korin lenong khatlay kan batay kambha ya pi ya ka jing it blay ka balong ka dugadur ka ba arpan sa away pat usok jong MYNSIEM jing men ka jing ngobha ka ap ya ki jing ja bas ngotanap kan re ka ne tang sipor fi ka jing ngobha kaap iki jingja ke bas ngautanat tang bakalong tang sipor handrai ka jinkmen ka ba mayan ka ba shisha ka ba nau MYNSIEM BAKHUID ka shania haka jingdon ka jong ublay lem bat ngi bat ta kersoy sa lenter ui saya haka lenong ka ban ripuwe ka khot ka balai uya thu ba ka jinkmen utrai ka pau ka long kum ko umpiang ka ba pensle pla ya ki bangai ban kendang ya kano ka jing sngosi ka ba ki lap ki shem ka da pensle pla ya pi bat kat ba kadang pensle ka prang ka pen khoi ka pen bed ya ka jing im bat ya ka long rinjing ka jong pi na dong sa dong amen Nehemiah lenong ba pra da khot chipo ka da khot ka ba ngi kan mau ba ngi kot ba ya ka Nehemiah pra chipo ko ongkom no ka jingmen utrai kalong ka bor jong pi ndon ka bala banyak kun persya yakni ka judge jingmen namar ka telong ka jongka ka source ka jongka ka tuit na ublay ubamla ban syarem ne ban sngosi ngap kan puli ka ga baw pol tho ka siti ka beningkong si Thessaloni kalenong ka beningkong ka khot ka ban riu wat la pila sha shitom shikat de e pen ban pilap diang ni ka ktin daka jinkmen ka bawan now MYNSIEM BAKHUID na do nang hikaya kaniti pipidyang yo MYNSIEM BAKHUID ulong MYNSIEM jaga jinkmen jing sngosi wala ka deban wan ka jing em jong pi kasulong long tu lap praw kabalai jing suk ka jing long jong MYNSIEM BAKHUID
มันองยพีระพียังโยมันเสียมาคุยพี่ดอนโยมันเสียมาคุยจะปวดจงพี่ขมีพายอูกะจิงลองกะบันนิงกองกะลองเบ็ดกะบะใจใจจะกันนี่ก็ได้กะจิงลองกะจงมันเสียมาคุยกะบะใจใจกะบะปะเลยกะบะวันระยะกะละเอร์จงกะบันนิงฮิสติงกะบะอาร์วิสินะสติงจายุละปงงาละปงงาnang ta kawan patru sakabatengen pela ntip balay tang basyu tengen syu sngow tanap syu sngow hun syu sngow biang suk syai upol su thu bhai kani uang kani ka jing suk ka ba palat liam ban ya ka jing shempang jongi kibreu te ka jing nyat lenti ka ba kenjaman sim Pingat aki babun ki jing tunjuk ki ban penkul mar yang ni. Bat kum tangi don kam ya ka jing sok ka batango mensim ublai udon ban ai ban te slay ka jing em jong nga jong pi. Sitiu Pauls ki nong rom kal nong ka ba fra ka khot ka ban ri pio ing ni ki kintien ki balong shai ka dar ba. Ka ba sha sen sha ka jing long ka ba kinjado ka yalam bet sa ka jing yak. Han re ka ba sha sen sha rau mensim ka yalam sa ka jing em bat ka jing sok. Bun ki biyak sa ban yo yang ni ka jingsuk nakabenta yaladi shimet ni ru nakabenta ki wei pat handre kam ne slem kata ka jingsuk namar kim piang ni ka jingdon jong umen sem ublei ubala ban ai ki ka jingsuk ka ba ka perthai kam la ban ai pi kan mau jisu ang ka jingsuk ka banganga ai pi ka perthai kam la ban ai nga ai manga happy ka basau ka jing yai sha slem Fiu Paul ukam ha ka siti ka ba ars ki korin kal nong ka ban reu ka khat ka ban reu ang da ka jing long snor ka jing tip jing yai sha slem bat jing le sbun how man sem ba khut ngila pen i la de bangilong ki shakriu blai kri ka pen pau shai badai tang man sem jong ublai ubala ban ai hangi ya ka bor jong ka jing yai sha slem habangi em ka perthai ka ba shutum ro kerke mlap leng Klem laap yanu ru. Ten reka klip mat ma pi IT la de how man sem ba khut. Ngong ya pi ngin long kya tho. Bat ki badap da ka jing snolem ya ki wei. Wat haba ka por kam sha bat kala dir hiru. Naman ngi IT la de ban saki sapang ka jing em ka ban yai ne sha ki arta ki babam jukut. Sa puleru arti mathilen nang saw da khot ar. Kabasan ka jing le sbun la jus ngotho bakane ka jing long ka bakan rei bha hau tra jesu ka pauru kum ka jing gem note gentleness bat ka jing ia badap slay naka benta kitu ki batolot ki bakrau bat kham tam lei lei ki balasa rem syak kantai hakiwei namar ki jing duna ki jing bakla ki babon sertap jongki ka pop jongki pinken mau ba Haka gospel ni puli kum no bau Jisu lele sebun nya kanong Samaria. Kaba barok si dong barok si snong ki isi ki bisar ki bo kho ya ka ki ben ya ka ki khning menyadani ai bat ka. Handreu Jisu ulej banya syong banya selok banya di umat ka. Usakayos kaperthai barok kowe kala inya kala itaj barok ki benyut barok ki kerkok ba utip-tip bandawan Jisu la ya daplot paro sisnong kinyeng unum yo I haka bam club haka sya isi kibriyo sya bisar haka lingkot hanreu Jisu uyai sya slem ule bahasbun ujem nut sau Bartimeus ladaki post nem la kamai ka krong Hakaway kasi yo sngo. Bau don uway unong hikay. Ubaki khot uraboni. Ane urabi. Uni lada ubukti. Lani udway. Lani sudan hajan. Jong kiba matla, kiba tako, kiba pang, kia imat, kia yat, kia yeng, kia kia. Tit dap. Nulok ta hum ham. Wisin ayat yu Jisu to lalong kumayat procession ni kay. Handrei u Jisu uyos now.
Itu apa perta? Akan ngorong ya no try em up. Nabayay uyay. Piu de ublay. Haidin. Ya pakria yo topat ba. Ki khot yo kyong. Nglapo hajan yo try Jisu. Ngasutanat hayu try ba lau. Ayu mekwa yang bangan le yame. Tim berarti me dah makwa banyo ikan. Ngam kwa ai em tang banyo i. But kajing isn't a kajong ukan rat. Kajing IA kajong u kajing le bahas bun kajong u. Ada kajing jam note open kia berarti me yo i. Oh kiba pang kiba crawl ni kiba pop kiba syukur kumta ta kho. NP yaw Nicodemus sitang med wan ya kendo bo try Jesus. Jesus dia syong. Dia selok. Bale uni utkanus liang sisha. But kita kiway rukum jo u Jesus dale bahas bun yaki. Efesus nang arkot nyo. Ublay on yo pen I haki arta ki bansawan. Ya kata kajing kenrei kajing IA jang u. Ha kajing le sbun shangi how Chris Jesus. Singau so hang ni baka ni ka dei kajing long tenrai te kajang ublay. Ba open kup daw MYNSIEM BAKHUID. Hakitu kiba IT bat kiba kloy ban long lem kumba long mau. Lada pipidiang yo ublay kung u patray jang pi. Bet ka. Diang yo MYNSIEM BAKHUID. Kinlong kiba les bun lem ya kiba. Daga jing jam note. Daga jing sngolan. Daga jing yakit yaba yakakya kasyon jang kiba. Amen. Kaban riu. Kajing baha. Latao yikibriu baro bakin don yakanika jinglong nado bakidang kenlung. Handray suki kanika jinglong kasya telep no. Daki jinglong jo kanika purthay. Bat ki jing sniu jo kadujoki. Upol ukubur hakashitish kinong room kalanong katsan de katsaw. Ko ki parabanget jonga. Ngahi ngas ngosken. Bapidap da kajing baha. Bapidon kijing tip baro. Bat bapila ban hikai iwei ban. Day MYNSIEM ublay. Ubala ban pentmai biang. Ya kajing baha hakirim ngay. Lada kinang ban pendem bat ban ko ngu yo. Salit siyeng sa puliru ya ka Efesus long kabasan kadakot kabakandai. Ini poy sa kabahnyo. Jing yai ne. Day MYNSIEM ublay uba pensat bor ikiriunget. Bakin don ya ka jing yai ne ban saki hok. Yala ublay wada pedeng ki jing yale. Bat ki jing sya penshoy ki baharukam. Kibit yala ublay ukpah. Uba ka jing yai ne jang u kalong kaba yai mantan mai. Bat kaba ne bam jukut. Habakuk lenang arkot sao ka ongkom no. Kitu ki ba hok kin im namar kilong ki ba yai ne how blay. Kini kin im kinum do kinum jot kinum yam namar ki yai ne. Ngemla ban mane ban shakri blay. Klem da yai ne ala ka jinget ka ba ute kluj habaro ki ba long ki jong u. Day MYNSIEM ublay oba trey borba hapo jongi. Bangin long ki ba don ya ka jing yai ne jong u nado nang ne napertay shadow ki arta ki babam jukut. Kabapra. Jing jam note. Kani ka day ka jing long ka ba mi na ka jing sngorit but ka jing pen hapo yala de ka jing trey borba MYNSIEM ublay. Upolo hikai bahaya kani ka jing long baka day ban pau habaro ki riungit. Hakisiti jong u sa kabalang ha Galatia. Kalau nong kaban riu ko dekot ka ba ningkong ong ini ki kintin ko ki para banget jonga. Wala dalap yano. Hakano ka jing palat. Pi ki ba kinja MYNSIEM to pen bahapat ya u da ka jing jemnot. Tang bahusiar bah ho yala de. Yo ba mapiru pi ngat lem ha ka jing penshoy. Ha ka jing nyat lenti jong ka jing yet. Kindon ki por bangin hapan sneng teng ya kitu ke bala palat. Tang bangin ken mauru ya ka siti ka baningkong seki koren kalenong ka basaw ka khot arpway. Ka ay pinjit. Hatungan wan shapi daw ding sempat.
Ne ka MYNSIEM ka jing it bat ka jing jem not. Day MYNSIEM ublay uban ai bor yangi bangin long ki ba perking. Hanrei ru ki ba jai da ka jing jem not ka ba ai MYNSIEM bat ka ba pen rendang ya gitu ki bangi hapan saki. Ka ba kendai ka bor halor ladi. Uringet ubah ka jing yalam ka jong MYNSIEM ublay ulong uba le adakar. Bat uba jurip benya iki baro hala ka jing im. Hai ki jing tray bat jing shakri jong ubaro. Nama rutib ba on sahab ban ai jing ken jala ka jong ka jing im bat jala ka jing shakri ka jing tray la ka long na ka benta ka buram ublay ne na ka benta la ka jong ka mangkarong. Kani ka bor halor la de ka pelong yaw riunget ba shisha ba on long tingtan ngong ya pinadot ne. Over reason dong la de over tela kam la de. Habaro ki benta jong ka jing im jong unado ka bam ka di ka tia ka dem ka kup ka sem ka tray ka kta ka akor ka jing long ka ktin ka thalit ka kren ka khana ka riam ka bet ka yat ka ying ka nadong sa dong ka jing im jong u ning kong ko rin nong si phod khat ar pulai wala dala sha yang i ban le ye ki ai baro hanrei ambaro kilong ki babhani ki bamentoi kin mau ba ka jing long MYNSIEM ublay hangi ay bor yang ite bangin long ki ba perkhat lem nakabenta ka kwat ka khya yala deshwa bat ru nakabenta ki we ba bangin kmi la ka jing im jongi ka ay MYNSIEM ne ka penduk jing kermen pen ban ki we ka pen shoy ki ne ka ay MYNSIEM haba kum tangi sngau tho ba ka jing tray MYNSIEM ba khoi ta po jongi ka pen yap no ya ka jing long ka pop ka ba be bra ya ka ba kinjado ha ka khwan mento yala deshimet. And then nangta can say so ki jinglong ki ba ai buram yalaw blay bat ka ba saki hok ya ka jinglong jong uhangi u jisu u krenshai ha ka gospel yonis klenong khat ar khot ar pusaw nga ya tho ya pi ya ka jingshisha u simbo kau u yaisa hi tang shi simbo lim dalatep ya u ha ka kendo bat u yap la da u yap u say shibun ki sok yo. Don kam na markata ba ne yu singap sini ko Kristan bansa nartna da ka ba lenno ya ka ba kenjado hangi knang ba nda ba ngila sa nartna ya ka ta ka ba kenjado ya ka ba julong ka jing brai jongi ya ka do ka ba mi nang ta anlong ka ba kim kislut ka ba plung ka ba seiso ha ka ba kenjaman sim da ki ai jinglong ki ba ki ba pen inuk sa ka ba bat ke bapen pau ba ublay u hangi shisha. Amen. Ladang im say so ang Jisu ublay on morno shisundon yangi. Kat kum ka gospel yones kung nang khatsan. Namar ka jing bam say so hi kalong ka jinglong jong ka dujok bat ka jong ukso to satan. Daytang ka jing im ka batmay how Chris. Ba MYNSIEM ba khut u yo ban besut ban slay. Knang bagi bala ID lut yala de can say so shispa han real po but life po sha ong amen tim la ti ban le kum ki ba say so akmat ublay ubi yo lut ya ka bari bat ka bale mele ka jong pi u try u ong the gospel Matthias lenong khat ar khot life pulai ban yo yaw so ubaba pi dei ban don u ding uba plung ba lada pi don u ding uba swai pin yo so uba sniu pin ito yaw ding daw judge so ba open me ngim la ti ban le male kum kitu ki ba kenau blay tang shisin chtayo hanrai man kas ngipat ki im kum ki jong ka perthai but kita ki ban sa no sanurok ki kso sanan ka im arsap bat ka bayat ya ka linti pedeng kalong ka ba ma bat ka ba mensaw bat kan salap ka bainong ka ba shirkay ya ki ba kum kita mi jingkali na markata haka shiti u apstol jacob kalenong lai de khat way bat khat ar hatu ko impo liu ka la ban pin mi ya ka ka ba thiang bat ya ka ka ba thang na ka jo ka tolong hatu ding dembur mo ula ban say ya ki so olip lani u ding so wan ya ki so dembur hatu ko lo kala ban pinmi ya ka ka babang nyemla da leiru bandang ya khle jaktung yalade bat ka ahor jong ka perthai ka ba yutung ha ka pop
kaba lai phu jai lai phu rukam kum ki riu nget ki bala IT lut ngi dei ban IT yala de bau man sem ba khoj on sei yala ka jinglong ba ya ka jing sei so ka jong u ban knang ban kring ban tan ya ki nong pop sha ka jing pen em ka ba dau trai Jesu hanga phi haba ki khni sanga sha phi bat ki pet thu ya ka jing em jong i ki dei ban kwa ban yo lem ya ka jo ka jing e ya ka jo ka jing suk ya ka jo ka jing kemen bat ya baro uso man sem u blei ubakan rei hapo jonga jong phi barok kendai teli ki jinglong ki jong ublei ngi dei ban pen pau sha ka perthai ban sakhi shai kini ki ba pet thu ki ba khmi sanga sha phi kinum hun ban sa aka ju ka jinglong ka ba menshwa tang ba ken mau ba ka sakhi jongi kam dei ban pelong yangi ki ba klau sha phang ka jingla jongi ban long kita ki ba bit ki ba biang ki ba kiu kerdan haka jinglong hok MP horket hordang ngenum sha bakan long kumta hanre ngin kdobe bade umen semu play uba hapo jongi uba trei bad uba pen seiso yangi haki por baro amen haka jing shisha klema u ngem la ban le ai ru em ong Jesus Christ ka gospel yones long khatsa nang taru ni dei ban sngo tho shai baka telong jong ka jing seiso bad ka jing em ka ba job jongi ka dei bet how play but double uba im uni uba umen sim jo u yo lut yanga ya phi ka jing sei so jangi kalong namar ka jing long hok ka jing long khu jo u hapo jangi ni sei ki so ka jing long jo u tang namar ba u sha sngo ba ma u ba kin plung kin san hapo jonga jangi ndai ka bor jangi ndai ka jing la jangi dai baro ka jing le jong u hapo jangi ong amen u blay krenchai ha ka kitab Hosea kalau nong kat sao de khot pra uang along manga utun rai jong ki jing sei so jong pi baro amen naman ngi so yiki tit jongi how man sim ba khu ngem la shu bandang sei ki so jong ka do kumangi julong menchwa haswa bangin pediang yo hanrei mentahi ki so jongi ki dei ban long bet ki ba kenjaman sim bat ki ba shulut ki ba plung itanat ha namar ka bor jong u ka ba trei phala kaba yo lut yanga ya phi ule Ephesus nong lai khat khan riu hado khat pra ba phi pin shai kamba lor kani kijing thmu jong oblei ban pen sei so yangi da ka boru man sem ba khu kalong banangi ndang yai kha arsin se ki wei pat ke ban long lem ki khun trai oblei bat ki nong yo kinti haka himau trai Jesu pin ken mau wa oblei ula hukum haka kitab Genesis talanong ka baningkong kada khat wei baka dekat arfu sao to ai baka kendo kan penmi spe ye ki jhur bat ki dingso ki ban sei so hala ki jat ki jongki bat ki badon ru yala ki sembai hapo jongki nang tapat to ai baka kendo kan sei ye ki kinja jing im baro hala ki jat nado ki jingri ki jingdu ki kinja bapar baro bat ki mrat klau hala ki jong ki jat ki jongki di kalalong kum ta baro kum bau blay ula hukum kani ka kedau shai ba kum ba ki jing tau baro nado u jing tung u ding u sit ki sentiu ki skot hado ki mrat ki mreng bat ki knyang ki puj bat ki kinja jing em baro ki karoi bat ki seispe yala ki jong ki jat ki kinja kum ju ru ka de yangi ki bala yo ya ka jing em ka bathama da ka jing khar sin ublay bangin seispe lem ya ki wei ki ban sa yoru ya ka ju ka jing em ka bathmai bat bala seus pa da ka jing khar sin ublay ya ki ru kumjo ni don kam ban IT bat ban pendem ka jing trade borba umen se ba khoi knang bangin la ban sei ki so ki ba kenja men sem tikitu ki ba jumlin ka em arsap haka pendem niam tang nasla kini kwa ya ka jing em ka ba job bat ka ba phla ka ba da ka jing pit ko boru blehi kumbau sembai udon hauso kumjo ru ubriu balakhar sin udai ban im ya ka jing im ka ba don yau so jong MYNSIEM hapo jong u knang ba ka ta ka jing im jong u da ka jing da ka jing kemen da ka jing suk da ka jing yai shaslem da ka jing bah da ka jing yai ne skem kita baro kan kita kan pen kalem
ya kini ki ju ki jinglong ki baba usok MYNSIEM sa ki weipat ki para MYNSIEM ki parado ki parasnam ki ba e ki jongi ki kur ki kha ki parabriu wat ki nong wei nong ar ki so snong ki ba yak nyek ndo hakalet ka wan ka tre ka sta ka jongi kin yo kin itanat kin ikwa ngin ya rap yaki ngin ya slok ngin ya dwai bat ki ngin ya buk tialor jongi ngin ya tan yaki ngin ya kring yaki bat kiru kin long ki ban diang ya ka jing khar sin bat kumta bakan nang roi ka nang saphyang ka himau blei hang ne sla prothei upolu penshai hakashi ti shi ki kolosai ka le nong ning kong ka khot ka shi phau ong to phin ya ko ma dei biang hau trai ban le barabor ya ka ei ka ba pen sngob ha ya u da ka ba sei so hakikamba bha baro ba nang yai sang haka jing tip ya blei kin mau ba ka jing em ka ba shukam ba phi phi ngai han rem non ka jing sei so ka ba pau ban sakhi bat ban kring lem ki wei so trai kalong ka jing em ka ba ka thok syukur sudah bat ka ba em lingki ka ba sa shra haka ba kan MYNSIEM pilong ka jirse hakmat ng blei kat sa ba pai hakini kisni ngong ye pi ngem la len ba ki jing em jong ki babon ki jing long jong ki long ying ki long sem ki snong ki thau bat wat ki jaka jong ki jing mani bat ki jing sakri nganut ban ong kila yap style aslam haka jing long dosra ka jing em ba yak sai balai namar bon hi ubakam bo de riu nget u lindet bat kloy ban IT la de how MYNSIEM u blei da si shangi don kam kirki ban menta no hi ya ka jing preu MYNSIEM BAKHUID highway pe iway nangina do kanika clip mat ladangin penret ya la de kanika or hakmat uni u blei u bakta ngaong ya pi ngin im ya ka revival ka banum kutsyo namar dei ka ta ka revival ka banum kutsyo ka jing ki MYNSIEM u blei kaban pen kre ngi nakabenta ka ski ka jing wan arsin tra Jesu bat ka jing rong no ya kiri ko chibaneng anda u yo absud uni MYNSIEM BAKHUID apo jangi ngin shem na ong ya pi ya ka jing long pla jong ki ai baro nado ka duai ka yamani bat ka jing long jing em ka ba wan kan wan ka jing kala ka ba mayan blai shisha kan don ka jing kim ngong ya pi bat ka jing seiso kabang ngimpat jomat menuru di pensalingo bandiang halaka jong ka jing em yakata ka jing shisha yakita ki jing kular ki jong ublay bat nakabenta umtang yala di henry nakabenta ki weiru pin yo iru bat pin mat bat kin jaru ki kamba bat ki dakla ki banai buram lut tang yala ublay ubaki pala po jong pi imar pi pediang yo kini kinja antang ki yeng mani bari ki jinge seng ngong yapi hanre wadi ki jakatre hagi jakapule ki jakayo ki jakahat ki lenti ki singkil bar katchaba ublay umman ban pha lani ban yalam yapi kinja ki jingle phala ki jong u balai MYNSIEM BAKHUID bat pi de anda pi so sen da ka jing iwi jong u so MYNSIEM kum ka jing e ka jing men ka jing suk bat kita ki we ki jing long ba pha bat ki BAKHUID chisha ken shem bakan long ka basuk ba pi pen saki pen yala bat ki wei pat ken kwa banya don bat banya seng rikat bat pi ki jinge seng jong pi kin de ki bashur hembe kani kan ja namar ki yo iplen ya ke jingkla ki ba pausha ya pi bat ken kwa ban yo lem ya kita ki ju ki jinglong ki ba baha ki ba kansai anda kum ta ka ding MYNSIEM BAKHUID kan klang bat kan kerho ban penpori bible na ong ya pi kaleng saudong tang bakan sedang shwa napi amen dan rai kumno kala banjalong u Jesu u krenchai ka gospel u yones long kam nyo the khot life nyo hado life khandai u no basliang ayon wan changa but u no banget hanga ayon di kuma ka jing tho ba khoi cho ong ki wa do ki ba em ken to na ka do no chong u kani ka jing kren ka jong u Jesu kalong ka jing ya tho lu pa jong u sha phang MYNSIEM BAKHUID yau ba kitu ki banget ha u ken sayo diang andre kat akatakapor 4 sim la ayaw MYNSIEM BAKHUID hakiriw ngai namar 4 sim la kanti yau Jesu sya kaburam lada pila imbon na makajo ka jinglong jing im ka basule male klem ki dak ki so ka boru blay api lada pila nya la that ka jingring terkong ba jingring sdat ka jing im
Hai ki jing salai ki jing syukur uksut usaitan. Ngong pi kapor kalabyang. Bangin pai sa ublay. Uba ukpa jongi. Ngidon kamban di nakata ka pukri baim. Kaban kersoy hangi. Kum ka umpok li ublay. Masuday mga kren kani online na kani kapor yapi. Bon ki bayo i kani ka recording. Ngidon kam. Banwan siya uliw balong ka pukri ka baim. Di na u. Banapo jong pi kan tuhid. Kawa ka baim. Kini kijing keluar kijang ujisu. Anda nang ta an samlem nangi syakiwe. Hakabor MYNSIEM BAKHUID. Uba wan knang ban yalam bat ban betin yangi nang ne. Siya kajing jok tiyaw. Kabadaw kris uba utray jongi. Tekenyo ka snowrem. Hakadyaw ka blaw. Hakado jing kermen. Sedang nado kani ka klimat. Nado mentah. Ban job. Bat ban im. Kiba light load. Hakajing shirhem jong ka benenghi. Ar. Kurin. Lai. Katnyo. Kiktiin kiba skemha. Utray ulang MYNSIEM. Bata kabadon MYNSIEM utray. Hangta don kajing light load. Haka klimat pi pediang. Yaw ni ublay uba im. Bala pak nang na benenghi. Ban besud haka longren yang haka jing im haka doknot ka MYNSIEM ka jing long ka jong pi ka jing mut jing perkat haka nadong sa dong ka jong pi kin yo ya ka jing light load ya ka jing kemen bat yaw so MYNSIEM direct na bening ling ba jong pi siya ka ni ka ri ka jat ben ri ko ba it ka jongi bat siya ka pertay ka leng satlak inyadway trying awan ka ni ka por ban pan baka snam ka ba koridor ka ba kentang ka ba kuit ka jong me kan tap kan site kan penkuit akan ika klip mat ya baro ki bayo i ya kane kajing kren wat ki chu ki ba page ling ba ka YouTube channel ka jongi wan ko MYNSIEM BAKHUID bat kentu kenra bat penya kendo yaki ti jing khang ya ka do nut ka MYNSIEM ka jongi Wali syatrai. Bakin sa hakajo kajing penrem kajang uksud. Hakajo kajing long lingki. Kirni. Klembor. Klemso. Klemiktiar. Ay bakin ikapor. Kinyok man. Yak ay kabapsalan amen. Tapsat penkuj yak kasnam kabakordor kajang meko Jesus. Nado na rong kli ado aslak chat sat ko Jisu de kasnam ka jangme. Pelong yaki bakin kin sngoto. Takani ka de kapor ka ba me. Me pelong yaki bakin kersum ka jinglong hok ka jinglong koj ka jinglong pentang ka jangme. Melawan knang sini seperti menar hajar snem chwa. Balet shadow syaka jing sla ka jing yap halor ka ding kna. Knang ba en sanjur kerpang yangi. En seus pa kerpang yangi. Map ya ka rang ka rem ya ka pop ka thala ka jongi par. En pelong yangi. Ki jing kau ki batmai ki balayo mat ya ka jing karsin hame bat dame. Bat mentau MYNSIEM BAKHUID. Onum dan cik sabar. On long utrai kli ka jing im ka jongi bar. MYNSIEM BAKHUID palapha daw try jangi na beneng. Ukpa ubaka bor ka jang MYNSIEM. Untray palapo janga jangi. Ban pelat jangi. Nakabasu pendep niam klem koida. Klem seiso. Kabasu penhun beriu. Kabasu penhun tang yaki jing kerbe jang kaniam. Hanrei hapok katolong jong kadok nun. Ngilong suka. Ngilong syrak. Ngiterkong. Ngimdani ban penpa. Jangan rai kani kapor. Wan MYNSIEM BAKHUID. Yok lut mami kini kikun ki jong me.